Sekemen mayok ban syaka jinga senglang jang ki baget syaka ta long ying ka ba kenjam sim ke jang try amen senan iwe fi dom na iwe iro itrai hari ka por ngin ya puli ka tin ka jang blai ba dia ka bangin ya ban ya pet lang ni ka por na ka gospel Matthias ka nong bisipo kani ka lenong baro sipo that he amen ka Bible ki thu ngi ka heading hang ni ka ong u Jisu jiet ki kharngot ki apostle ka tin chu blai ka ong ti hebau la khat haladi ki kharngot ki sinran jong u ul ai bor ki halor ki mensim bam khoj kat ban be no ki bat ban pen khia ki jing pang baro bat ki jing crow baro kom no tin jong blai habau Jisu khat ki kharngot ki sinran usu khat kum to ulem no de ulem no wai ka bor halor wai ka bor haki sto halor kita ki mensim bam khoj kat ban be no yaki ban ban khia igi jing pang baro ba igi jing crow baro we airline baro ne baro ndai tang we airline ka babel ka ong ndai tang kat tu kat ni ndai ka babel ka ong ulai ka bor halor kini ki senran u halor ki mensim bam khoj ong halor mensim bam khoj mono ba kham klan mensim bam khoj ne mensim ba khoj haba fidan you mensim ba khoj mono ba kham klan klan ma phi ong kham klan nga you mensim bam man amen ka babel ka ong hang ni Babau try la jet igini ki khana arngot kita ki senran ke jong ki balong ki apostle ki jong ulai ka bor ya ki halor kita ki mensim bam khoj but be no ya ki fidigi ong adi nong be ksut fidigi mdai ksut be vi devin be ksut amen hallelujah ong adi nong be ksut rakti ong adi nong be ksut Shisha kat no efisha ni lebek straight lang roi try teng ba film 4 GE teng ba film 4 Jumat pada experience fin tieng ru haba fi shisha ki brio bagi oksoi nang ki brio bagi oksoi teng oksoi one man attack if you directly teng finang ani kumnong ani ngadon ami kabor ani tipshu ani sibet tengah lat syatre ni sibet tengah lat yap ni Julele, amen. Kan mau ni kawai, we back so kan mau ni kawai. Kibrio ke bayok so kidon kiba acting ru, kidon kiba don sisaru. Acting kuno fitep, kuno fin so kibrio bayok so, we bom yok so. Da fikli kibrio bayok so sisam, da kli kerteng kini tu hok kerteng. Krima kerteng away kini tu ngadeuta. Kibrio ke bom yok so, para fikir kerteng kini tu kerteng lejong. Terlalu kita tu eka kerteng jongki hi mut mdai barung ksut. Kemut kidan depression ne dan ke bakiat lang ba ma ke jing im ke jongki te kemut mdai bakiok ksut. Gitu mut hap dan da kawai pat ka jet counseling. Sa kawai ka long ba la da kiok ksut. Kadang ke jing sma haki. Kadang ke jing sma. Fi sul tu ya kata kawai. Kemut la da fikli uksut ya tu hak ba ya. La da fiang me kerteng we yam uksut unum tak ya tu hak ba. Ksut hab banyak thok hab fikli ke kerteng ke jo la banong Lucifer dan ginong kendong ksut nong kendong dan vi bom nang mengkenok hal Lucifer ru yang Lucifer takde ke ta fikli ke bomut kini thok bet so thok bet ya kene ke wei fin kan mau kene ke wei tade heng ta filong ginong be ksut fin i thok bet ya kita ki be ksut dan ki ksut ru ki ba nang men kren telit ru Kiksut kina man keren telit, ki persang man perthubut i ba keren telit. Taraf hak bandan di discerning spirit. Bangangai la dautra la jit hi. Unai fi ka bor ban sung thu ye kata, amen. Hoi dan kamru ye jing hikai, dan kamru ye kata ka jing pensmuk thu ka jong men sim ba khut. Teng dan bale man le pla ashitap mat. Ka babal ka ong ta lo ai ka bor. Halor kita ki men sim bam khut. Kadang beno ya ki, bat men kiaru, ya ki jingpang baro, bat ya ki jing crow baro. Kabomot, kan mau ini kawai, haba ong baro means baro.
Kabamut utrai ula ai bor ya kita ki senran ban pen kia ya ki jingpang baro ba de ki jingkro baro. Kata apa ke ki jingkli hado haba fi duai trayo kia alut baro. Ha? Tapi duai ki beri trai baro ki nyok kia bai. Kita ki bapang kita badan jingkro trai ki nyok kia alut baro. Trai pin arta tien no pat ya ladi ba. Tip boleh lah khot si shan yang ngai si tu khanai fi na basdang yang kata kalong bahawa boleh lah khot yang ngaban syakri ngali duai sangut tang ong fi sangut ngali duai but baro sangut habang duai ngasno shala tuit tabun sim bakoi ngasno begini ok ya no hendrai tang hapo stio baro sangut kiap lut sengodu men sim ha ong te trai artatin no te tip trai lah khot na kom khot song blat duai bai semua patah kecil selek kalau tu semua nyok kia gitu gitu. Ma borosan nut. Oh tengah ba dua yang pay lah yap ni. Oh terus semua nyok kia. So sepang. Oh ngatong kong dua yang pay terus ngai. Dan sore. Teh. Dengan suatu ini kau ipan terang asyong dua itu yang terakhir itu melak tu bakalan kau khot me khot ini itu tadi yang tahap yang dua itu terakhir ngam kim semula yok kia agado andre kamen sim kila yok kia amen tadi yang tengah selok syaki bandahun dengan sedua kan mesti sedua kedua kamu tu selok siapa penpediang Yesus tadi yang tengah kila yok kia kamen sim paling kita kibrio tadi yang tahap dua kamu dah syong Piu Jisu abo pen kia ro ula ban pen kia ya baro fin kan mau gidon gitu gibreu ki batia ha to kapung apo Bethesda fin mau nem ki bon ha gitu binong pang to Jisu pen kia tang iwe bau tau di breu bla pang lai pu pras nem ula ban pen kia ya baro andre u klem pen kia bagade kata lada kam kia makana ka do andre nginget bet 100% bahaka ta jingkro bagen jaman sim haka ta jingpang ka bagen jaman sim jogi kin kia bet haba pi a ya ka tin ka jong blai amen but haba pi duai kin yok kia bet lada kim kia iro itra bakin klat ngitip ka beneng ngla pelin nam ta jongki amen tadi ta fi duai ki beri duai la ka duai kum to ba duai la ka duai begin yok kia andre a shoi ka tin ka jong blai bakin yok pediang shai unong pen kia amen ka babel ka ongi kata Kelar ngot kisenran ke jong trai bau Jisu haba ujiet pitrai ujiet tangi kita ki bahop ujiet tangi kita ki badan nam ujiet enong ni ujiet yu Petros ngatrai bu klan tim si ha damlong ka kam ru pluk plak dalong ru pluk plak long tu nong di henada kemen ru nya di ba kemen wa Susi ro ni susi tantungin jadi. Dah bahaka yoru temsi. Dah seniau ke yoru temsi. Ngangat Petros long way na kita ba don kata ka jing long we show we dat hayo ni bekni customer tang kimi da ging kita ro. Takade kata ujiet you Simon Petros. Ujiet igini we nongkrong Matius di nongkrong gini we. Profin igi ba Kibri ke bami kop sudah ujiet. Bading tak apa benong ifi bau Jisu ju ujiet ya kita gi long he long hai. Hoi ujiet ik bokum gitaru. Henry ngipai gini kisendran ju gi long very ordinary. Kibri ke bakam long ordinary. Namar lada ujiet kita gi bakam he ka ibu jing ya kiru namar babalai baki don lupa ka position. Fin you Nicodemus udi urang ba mo jong kita ki Jom kita ki Farisi, udah unong sencaran ki Jew. Kwa ban but eu Jisu hendrai namar budan ha kekerdan am ke kham Tadi yang ta usuan ha kabari usuan bet nakir nerut. Baut umnut ban one direct. Kwa hendrai namar budan ke position. Jisu Uang i utang kawai uang bah dari ban kapat ya me kaท่านi uban suktu ya kataru. Tang ini me kran ni kata ha ni kesngi. Hendra ini i hang ni bau trai ula jit gini khat argut kisenran ke jong u. Lagar jong ka jinglong laga jong ka kam bekikiwan hendrai habaki awan lang hatu kala don ka jingya shrut apa nang jong ki ne ka jingya kawang keti hatu ka judan kata ka jingya syok jingya dat paramaki. Kiwan laga jong background, laga jong kam, laga jong jing trairu. Henry habaki wan lang habaki don hau Jisu kia bet lang pleng. Amen. Kidon ke jinya teldi. Ni stenat habadan jinya teldi dai. Amen.
hayeng la nam dan je teli hieng stenat he dan jingker khu trai habadan kejingan nya kejingan ma kejingan tim kejingan tala trai stenat iman chong tak hieng dan jingker khu i kata hieng kanam dan la no jingker khu mot wan yo sngo ka ngia no ka pet no ngaju sngo i kani ngaju i kani bagi don ki kmi ki kpa ki hieng ki sem ke jongki ya ka bagi je tim ya tla ki khun am ni ki sat ya ke skor ke jongki ki sngo si ki do men sim Kipang kata donot jongki baka takjur ki khun ki khti ki jongki ya lempat ki hati ki pelang bepeli ki syeleniar ki kerwet ki hati ki pelang tim ki pelang ki khun ki khti ki syuluet be hang to ki kernyom kini ki hati tadi ta to ai bangingin long kita kisenran ki sisa ki jong trai dari kemeno kupa bagi khon ru to ai bingin long gi shitli namar ngidon utrai ubolong utrai ke jing im ke jongi amen tadi hing hayeng asam dan hi kapor ka ba si adom tang ba wat ji adom hadu ba poi ka huri ura hapat katibi bopli bom dan dauk spat lagapat tui pliang bopli bom dan dauk Poi sabar ne tentang syul cak le kerdam cak len taung tu jing tia bopli ka tu kan nap ka tu ka bopli bom dan dau syu syak tan syak patar tentang syak pen pra ni ungi dan dau yu kan mangi tading ta habangi don yu trai tentang don tu ibri ong ngada pastora maka por menchwa mengampot don yu trai mani ngathit hi ngampan pat hi ka jing los bela apalat dal ada pat jam la khen bate kat no kan ni Ria apor baklut apor badam apor bubuai semua pun berkatir jot sudah dal apit men step nala takhli langsung benut ong tiet bena kawai ke jinglos kat no tadi kita abangi ngidon yu try la dadom makna ba pet no isa jingai amen ba set tuk shintur namar na shintur simi ki kuli am ki bam juan pai kalab yang sapok shintur Sin balakran di tekum kuli la betai dakat sabadai la yap la mensawet. Tadi ta kontrol ban siat yang ni trigger ban penmi iki kuli. Tak kadau ba naikran. Amen. Ketien lom kuli. Kalau tik untuk katup am la siat dum kat sabadai. Kat sabadai la mensawet. Tenganget. Tadi kita kumbaki ni kisenran habaki don barutrain marutrau la khat iki. Ki haban syuka ngu bet ya ka jing peniat ke jong trai but hagi yang kasam ke jongi ru ka de men long kum ta te ka khat ka besan ka hang ni kini ki arngut ujisu ula pha no bolu hukum ye ki uda ong wat let syaka lenti ki gentle ha ka shnong ki ginja samaria ru phi wat rung henry pin kam ya let syakita ki langbrat ki blaja no na ka yeng Israel ka ong kum no hang ni kemut hang ni ka long bet ba la da fim pat itu ye kita ki beriu buat persyang ban ai gospel leki uji suang hang ni pihak ban let syashano syakita ki langbrot ki belajar no nak yang Israel kamut syakita ki itu itau namari bopum itu pin ai gospel am ong medeway un keli shwe yang ite kabumut I habdan shwa ka jingya dei shwa bopin ai ka gospel yo bopum itu pin ai ka gospel long tik mo fi bret yo molonai kmat ki sniang unum sung thu ya kata ka ba PPI Tadi yang ta haka jing ai gospel pihak ban ai shwa syakita ke bapi pila itu. Bagi taru ki itu ipi. Ki itu shwa ke jing im ke jong pi ka long kum no. Lada kita ki empat itu ipi. Balada pi pim itu iki keleno bapin ai ya ka gospel. Kam tam abaya kren personally kan banyak kren marmet. Kadai kata habdan shwa ka jing itu iwe habdan shwa kata ka jing ya sngok tu iwe but they hang ta ka habwan shwa ka relationship kata ka jing ya dai but ka fellowship kawan hadien bapiyo ban ai ya ka ktien ka jong ublay tadi inda fi kendo we are look lak selenti jong oh jisu e japi kalano pediang yu jisu wei ta jisu ngami tu bidalit chat karli ong company yu kata Jisu tentang dia dalam company uta kami company semai lagi ong. Kidan ki beri ki mampat tip yu Jisu. Ki syua snow tambah ki mudah snow tu udah wei tau Jisu.
Tapi kata don kam shwa finpet ki missionary ha bakiwan sani ki le akumno ki sedang shwa ke school ban ya dai shwa bat ki tu ki khna khnang ba hadin ki khna ki yo ban ya dai ba ki kimi ki khpa de hang ta yo ban ai ki jing nang jing start ke jing tip ya ki khnang ba ki kin snok thu ya ke e ke ba ki kren la da ki dang biet ban hikai em ka e than tading tau jisu ong ni kata fin kam ya let shik ki lang brot ki belajar no na ki yang Israel let shiki bahayeng ki jongpi nengkong let shiki ki perlok ki parjor ki fi ki belajar no trai ki belajar te ki belajar khum ki belajar le don bor ha ka bor jong uksut let shiki ai ka gospel shiki la da ka dei fi ban yalap surok mlele yalap surok Shanili berkhoi latip lut chat karam tali game syasu vinyalap surok syatit snong. Tadi ta ladang iklan ni kabaya dei seni kalong ladang le kumta. Kan sabar kam ban le kumta. Tadi ta bun kiba le sabar ki sedang dekat business. Dan kiba sedang dekat business sujan kiba nang man sujan ki wan ki customer andala itu ki customer ki sedang ban ayu jisu. Lembaga business. Hakataka tiet ke dia ke jongki ke di jan ne ki le kum nom no ti kita ki customer ke bagi kendu man la ka por de hang ta ki sedang ban ai ke ketien. Henry Shabar de filet kalong ka ba ba pinyalap syapang ujisu. Lai stang ba ki pang stom la di don kami ke jing duai pila ban yarap ban nganget utrahi em unle kamba ba kam tam sabar sani em ngasno ba la dau trai le kamba ngilai ite ki kamba am kin jabe segi jaka am bagi briu em kim pat pediang ni utrai tading ta fi duai tu pang em un khiabe ta fi duai wat itu bayap ru un em de namar balai khnang bakin nget bau jisu de utrai jisu udan laga jong karukam ka ba uun le na kamanta kata ka jing sekri ke jongi tading ta ka banong ifi dada hang ni kat ni utrai ula le taladang ngim nget ya ka ai ka bangi lap em sakat non le tading ta hatu don kam man le sile se ya ka kamba bangi nget pidon kam shu kamba ban nget trai bu jisu de utrai ha Fidang don kami ki kamba ban net bau jisu de busisha. Ha? Dang don kami ki kamba. Don kam syam. Mengitip bau jisu de utrai de. Saki ai pat. Kuatip si kuatip bau jisu de utrai ngong to pen ish peni kadak pen ish peni se. Ya kata ka ba men pen shisha di ujisu ong ka poteng benri ka ba klembat ka ba pop ka wat ya kadak. Ladang ngi ong shisha lalu jisu di bisau de peni kadak ka ba mut ngi de ka poteng benriu ba klem bat ba pop. Tading tangi haban nget bet. Bau jisu de utrai. No doubt bau de utrai. Tading ta ka babel ka ong hang ni ka do fiat ru tu ya lap batu ong hima ki beneng kalajan batu pen khia ki bapang pen khut ki bapang yang tholi tu pen em wat ki bayap tu be no ki ksut pila pediang pin ai nyalap kahima ki beneng kalajan kai kata kahima ki beneng gade kahok ka jingsuk bat kai ka jingkemen kahima ki beneng kamdai hadu bandawan kata ka beneng kadai nadu mentah amen. Gini menyo pediang lupai ka beneng naduk mentah. Tangi layo pediang lupai ka beneng naduk mentah la dangi syong mengenai stisa baru ka saat. Da syong mengenai stisa rut sengu syong be hapo ai. Nak mun na? Dan komplain. Namar ngi sengu be bengi don lupa ha beneng. Amen. Baka dia kata ladang yang padan ha beneng ka don bitang kajing tenum ni tat ni wit dan jing suk teh layo makanaru ni 4 hun ni su komplain bet ladang yang 4 yo ki hima ki beneng dei hang tam bagi brio bok ki 4 yo ya ki hima ki beneng ladang ki layo lok we ru ki 4 hun layo ar 4 hun ki kwa sengkai ba ar sengkai balai sengkai basau sengkai basan hadu dalut lut baro kita ki ingkurung jong tau brio. Kanu tli ingkurung brio dan? Tanyo bi?
Habang gidan yutra ya ke jim ke jongi, gidan ya ke jinghun. Amen. Gidan ya ke jinghun. Bading ta habang gidan ya ke jinghun, gidan ya ke jingkeman, gidan ya ke jingsung, gidan ya ka hak ke jong blay, ngim dan jingkwa asu ya ki jong kini ke pertheban kwa lalot. Habang gidan yutra dawan ru praise the Lord, dum dan ru praise the Lord. Yero yutra, amen. Daladi makadukan ru praise the Lord, dalam ladi ru yero yutra. Ngim dewen kuslai ni tip kay gaban jala fila yo hima ki beneng fin kan ma shu ban kuslai. Kawan ni teng tambah kahima ke jong blay pat kawan to kawan katengen no. Kata ka dei kahima ke jong blay. Yalap daong kahima ki beneng kalajan. Bun ki beri gustu baklaba habong kahima ki beneng kalajan ki mut bakal awai no ka perthai kalajan wai em kam dei kum ta. Kahima ke jong blay kawan happy. Amen. Bisi sin bakawan ni kahima ke jong blay kala best plug ke jikim. Tadap yo ai ka hok ke jong blay kwa le pop ro film su bangso da fila kwa ban su si ro film nang man ku susi pi kwa ban ku slai film nang su man ku slai namar ba kahima ke jong try kalawan namar Jesus senchar ke jim jong fi. Amen. Kahima blay mono ba senchar. Us im jo kahima de Jesus. Badabu Jesus de no senchar ke jim ke jong fi pila hun. Amen. Yero itrai dia kejar ruhun da shona kali ruhun. Jadi benno agi tem ruhun dari kiu kirat ruhun bat. Jing agi wan jingkeman wan mai ke jingkeman haga jim ke jongi. Kamdan kata ka bong fi ka perthai ka ong bat. Happiness. Happy ka mut lada biang ler gi bar khot ngilong happy. Da susi ta ka mut ngilong sat. Henry how try habang idan yo Jesus ke jim ke jongi ngilong bet lada bahana da sni ngilong joyful. Amen. Ngilong joyful. Full. Kata ka joy ka balong full. Yero try. Tadang ngidap bet da ke jingkemen. Wala dai day man susi mengidu no nuru andre kata ka joy ndan balak ban lute nangi. Kata ka jingkemen ndan balak ban lute. Pang makan arung ngikemen ngishitam ngikemen ngidan hake jing kerdo ngikemen ngidan hake jing pahor ngikemen ngidan hake jing ngikemen ngidan hake jing suk ngikemen ngilong joy full sya syur kemen sya khro kemen. Amen. Tadi kita habang ngilong joyful la tap nang niru ngim susi ha taps na we empang dari sya panyot senyuk ru syuang to lah hab ni to kam jai indiat se ngikerpat no mesti bedam to kam ai min kamai ski dia kata kadai kabahaba kahima ka jong blai kawan bagi pen kia ki bapang pen khoi i bapang yang tholi ban pen em mi ki bayap nget hi fila on pen mi bayap bayap tu isu kum no wanum keng tang ya kata ka bakin jado tang ong yepi Henry nyau ya kata ka bakin zaman simbun ki beri kil ayam baraba fikran mafi kita ki bayap kin im. Amen. Kita ki badan hake jingdum ki badan hake jingteli kita ki badan hake ta ka baklemdur jong ke jingim haba fikran mafi em kandan be kata ka jingim. Kababal ka ong ka perthai bleu la thau ka beneng wa khando wa perthai ka long besuda wa klemdor ba ka jingdum kala tap ya ka khando ba sim jong bleu ki halor ki ka perthai ka long kom ta sisa ki breu ki bampak dan you try ki dan be hagai haga jingdum ki dan ka ta ka jing suda ki dan be haga ta ka ba klemdor mandor ta ka jingim Nang sim bleu ki halor ki ba ka khot ka balai Genesis we lai ka ong bleu ong to long ka jing shai ba ka long ha ba bleu kren ong to long ka long ka jing shai ka wan sisa kata ka jingim kata ka jingdum ka sai kedar kata ka klemdor kawan durno kata ka sudah ka dapno. Amen. Tading ta habang idan yau try ka jim ke jongi wat kita ki ba klemdor ki ba sudah ki ba dum ki yo ya ka jingim ki ba yap kin yo biang ya ka jingim be iki ksut pin priang pila ai pi priang am. Amen. Pi priang ai amen. Dan ki beri pak doai pastor kat no ong ngam dei nong kenya kiwan berpelima dah ke buram tak pastor naik kat no ngam dei nong kenya
Yo IA, amen. Tading ta yo IA, kanu kat kata ka pila yo am, kat kata fitip, kat kata pila nang, kat kata ka pila yo anu try am IA lada. Don ki badon kam IA. Amen. Hiro itrai. Fidan ka pisar IA no. Wajong pat sa siu kan. Lada siu dap situ. Badon te aibet. Hiro itrai. Ladam dan pat ujul simram ni giway barang susun tai ngalipin simram ni tai bangan selit si tai wat jule ketapat. Amen. Nama rada fimla apat. Lada itai imsiu pat fingat ila dia kejinge bon ki breu ki bandi ki ying ki sam begini kisngi kadau kolong bosus nai pelat itai tadau li simram nai tai dalai simram nai tai itai ong ngami tu itai ngai tu ifi. Terlalu hap siu hi itan nang lipan bosus nei tai perlok lah happy lio pisata bye bye ngala yo la kemen la ja. Dan tak tin sebelah ke kran ni kata bangim deun simram takiwe. Amen. Amen. What you beat bang bang susun ai badan musim Kristen. Kata kam di musim Kristen kata di musim beat. Kababal kong ni wat bu lupa ke ksier lem ni rupa ni renong ni sai panjong pi marba udan we breu bau Jisu khot wong ali buat no yang ngak hilap ya gospel hilap ya hima ke jong blai ong e shwa dalayap imi pa dalayap sini pa daladap yap maingan sli tep ye i bandala tep ye i andala akut kata kam ngangan sebut ye me uni wong ba dadang imuk pangabut ye mengan saduk lu di ke baro. Tadi intang aku baca krisyo ni kupa jonga, bonda layap ni kupa jonga kespak baro kan dege jonga, anda habang ngaladon security laga jong, dang ngalat tap shek tapi sa bang ngaladon ke yeng kesem mengenai wai dan ngabut ya metra ngan buat baik, lada memsil tulop yang ngaruh ngaladon ke back up, ngaladon teh laga jong. Ngaladon lupa nega kesiar, ngaladon lupa nega rupa, ngaladon lupa ketiga egi borokoi, tetrai lada ngabut kebut ya mem, lada memle yang ngaruh ngaladon laga jong ngam kuselai. Nam kuat akhiran nama. Uji suang ngom tawang bala da pibut inga wadi bu lupa ke keseram ni ke rupa. Da filadon aingo yu blai, da film dan wat ong hado da don ngan sabut yu trai. Kong wat bu lupa ke keseram ni ke rupa lem ni ke renong ni haki saipan jong pi. Lem ni ke yerong hagelenti lem ni arteli jingpong lem ni ke juti lem ni uding do na bakadei yu nong trai ban yo ela kabam. Uji suang pilih yalap ngalatip manga. Pilih bet, amen. Habang akhat ya pi, wat kuslai ka bam gadi, habang akhat ya pi, wat kuslai ka fin riam ba pin bet, nane wat kuslai ka ka ba pin le, nane ka fi dan kam wat kuslai ngal atip manga, utrai ong kum ta, amen. Tagra utrai khat ya pi wat kuslai. Ni ngan bam na ka ngan di na ka tip ngan le kom no, wat kuslai ka ta, amen. Ndai pare banshu le bahaya kan, apa sih mendan le sim da karam peniba utrai kurku inga kata da di jingar sap ju siu pada karam ki wei pat kababel ka ong kata hun hak fidan, amen. Lada pidi ben wan si jeseng ba pimdan wan tang da ka jingkar sia siliang rubiang hi pong dan slipar jot melelei sini limdan kam slipar ren dei nam wana kejar menon pet dan kam malik pong juti dala wajah sang let by direct sayeng teng tu ya wat juti yang neru simpor tapi wan kecak sudah tu yadat aram pai keloi sayeng hero itrai marga de ketang aku menong fi syakri you play syakri bet wat ku selai ke fin bam ke fin di kani ke jisi sangai ju i dan ki syakri ke jong blai ba anda habu blai la kar khu ke gm ke jong ki em ki sabun hakinong bisni pat pio na hakapor ki ada ka kejat hakapor ba juti jong ki ka pai ne mdan ba i mano manoro mdan nang wan interview hiru banong balai piat kumni balai fiduk kumni mdan usus na hiru anda filabit labiang ki nonong ri ngakan mau don tunong elap ki wan interview na me yo na i ke jet na Misyong dekat jet na ni stay bisni tu yo jet roh na telada ka company lani ki officer ni what uchi minister yo jet don balik keli uchi minister pio jet na no Henry da yo sekri ublai pat ka perthei ka bisni
Haka por ba pi pong kajan teng pi pan keliang tan ki we. Haka ta por tan nong yo I. Haka wa ba nong fi la fi shakri u blai fin sayo ba ya ka ba bahatam. Amen. Ring ta juli le la pi dei ban yaจะตลุนไปรวันba. Sudah belum melatang melat yo I tan kan. Mele. Wadang bangam nan jan ta kadang am shakri u blai one bet juli le. Amen. U balor ni wan jasang ne. Na filar ni fi iu ka di donan kam telik tiet kan ni tai para banget mau beli ba im dan jan pen tiet i roi try yang ni tai pong tai ni snai im dan juti pen tiet oh but what you to you know I'm not i roi try na fi le bai no what jubu jing kan ma hiru ai bi kitu nong yo again kan mau amen banget Pilayo ai. Praise the Lord. Tading tak sin jumlay kang wat jubuk lupa ka kser rupa karnong ne saipan wat juang bangam don kali ngan syakri komno redangam don pimdon kali ti ada kejat don nam artli kejat te nam don kejat na don no khna aba pan juti no khpa vi upan dom upan at yu khpa o le u phoi te laki laka tading tau khpa wi alam yu hoi ka skeu li thi juti yu I to breu pat bom don kejat am usung thu ong tau oni ka juti tengam don ka kejat tengah don ka ta ya ka don jo ong pa ya le no siang vi to khpa bli ma kwa juti mong le no pat siang la biang vi le ka le kun mia thu to khpa la sa ka le ngong bli te ya thu wong ai I tu khar krong tu don kejat pi pangali kejat dang don wong cuti rim dang buan wong kata ayu kupa bo kupa ha bo thiet padang thiet na sandan da kam sim go bekeloit kan yu khon mdishu na mar bo pen bor yo mo mdishu da kata ka jing pen bor ju ta khon re kupa li thiet san cuti barem tam yo to khon bolo su it palat amen tagadi kata ha bagi shkri ublai shkri bet Wajib perkat lupa. Ngili kung ki pastor ngili lekali syakri dan teng bom yo aja teng yo palat hadu balajan koroi prero. Dumbam ru kinong banyo ben nyangi baduk. Da khat jale vi khat bidu lum ne. Mon makili di kinong rap mo lada bam kendiat kau ni pimbang ne. Bang. Senong bang li taladap tat. Katu ka first round let's say ilum rit second round dulum he. Bambet, tianbet. Tading tau try wat kuslai. Ya ke ga ba pin bam ke findi syakri ublai syakri bet. Amen. Lada fi syakri sarkar fi da kuslai bang sarkar ka sil tulop no ebi. Ha? Sarkar la tebi aman sil tulop fi kumno. Kla jong shan kut nai. Sarkar skan mau mos pa. Tuga. Bai tulop ngamo. Ngangat je ni bateri sarkar ka supaya la kapoi ka mesti tit pe la poi account la credit kadai kata haba fi syakri ublai un credit be saka account ge jong fi ublai jongi ubangi syakri ublai ba claim akor bo pentre ngi ku mrau kum to mrau thit du bom le em ublai mangi syakri di ublai wang wat kuslai nganom no e pi nom le landet e fi wang la tip ngai fi tak ada wat kuslai mentala da fi wan jaseng phim dan airu one bed komong fi no mene one bed wat bu lupa ta kser ne ta rupa ne ta karnong no saipan lem ne ta rong ha galenti ki jong pi lem ne artli ki jingpong lem ne ki juti lem ne ki ta ki dingdo na baga dei nong trei ban yo yala kabam ubat trei un yo ya kabam ubam trei tangam tip pihak ban trei amen pihak ban trei pi syakriu blai fin yo ela ganong kababal ka ong ni syakano kanong ba la ni kanong rit u filit drung tuwat u ba Vietnam tihang ta fin syong tan da fin mi no kababal ka ong hani ka por ba Jisu pa iksenran jong u dai 4 buan te ki banget su amulet ki habia let da ka jinget balada syam ya no ba bit na ka ta snong mut ba kham kluit men sim la ne uta ba kham ba syong ha ka yeng ga jong u ya ka bu ai bambet ya ke ka bo ai jing thia bet haba filet hapo ka yeng ru pinye khublai ya ka lada ka ta ka yeng ka long ka bit shisha ai ba ka jing suk jong pi kan wan ha ka ta ka yeng
Rela da kamlong ka babit ai ba ka jingsuk jong pi kan wan pai pat api. Ka bamut pidan ye ka bor ban kerku ye ka ta ka yeng, bat pidan ye ka bor ban shimno ye ka jing kerku na ka ta ka yeng. Pidan ye ka bor ban long jing kerku. Amen. Fikin ma bo Jacob abu dan na ka yeng tau jong u, na mar bo Jacob udan ka yeng tau jong u ka roi. Na mar bo balai bo udan uni upersap kurim ubalak kerku. Tagaday kata, kan mawi ni kaway, haba ki breu ke jong ublay, ki don na ka GM ke jong pi, pinlong ki balak kerku. Amen. Pidan si syai tagi kpa bagan jaman sim, pidan si syai tagi kemi ki bagan jaman sim, pidan ya ki tagi breu ki bagan jaman sim, haka taka longyeng ke jong pi, kabamut pi diang ya ka jing kerku ke jong ki. Amen. Dehing ta kwa banang fi lada kanungot fidan kupa kanungot fidan kemi kanungot buana tangi we kemi tang kawe yang melak ban kha na kuwi kemi sakhas na kuwi kemi ne kuwi kupan ban kha fi so kuwi kupan ban kha fi emla fidan mi tang kawe ka kemi ba tang we kupa kata ka dei ha ka bakin chado wat ha ka bakin jaman simru kalong kumta. Henry kini kisni ngai ibu bon ki breu ki kuak panang to halas pat long kun suat. Tagadi kita kuak kemi nang to tadeng ta ngakwa benong yufi ladau bleu lapen scam yufi bat kita ki kpa bakan jaman sim bat kita ki kemi bakan jaman sim bat kata ka long yeng ka bakan jaman sim ladau bleu lapen scam. To scam. Amen. Yeroi try. Fidan haga jingker ku ke jong try. Kalau fidan haga taka long yeng kabadai biang nau try. Habau syakri jong blay dan. Haba kita ki syakri ke jong blay ki dan. Piok diang ya ke jingker ku nau blay. Kababel ka ong hang ni lada u tau brio pediang am ke jingker ku ka lat no. Ke jingker ku ka pet no. Bun ki brio kim pediang ye syakri ke jong blay. Tading ta Kakting jong blay ka ongom ta ya ka ba ngihaban don ki kimi ki pa ki ba shisha ha ka ba ken jaman sim chfila da no ro pediang ya pi lemne snowru ya ka ktin jong pi ha ba pi la mi no na ka yeng nen na ka shnong ti ken terno ya ka domet na ki slajat jong pi shisha ngong pi ba kan long ka kham jam ya ka sodom ba ka gomara ha ka sngi bi shar ban ya ka ta ka shnong Kano ka senong ka pempediang ni ka gospel kata ka senong em kan kam sniu lene kan kam jot ban ya ka Sodom bat ya ka Gomora mdei tang ya ka senong wal ya tau briau ru pempediang ni ka ktin ka jong blai ka jingim ka jong u kan kam sniu kan kam syirkai ban ya ka Sodom bat ya ka Gomora ka Sodom Gomora ka ing ha ka jot ha ka ding Kaktin sublay ka ohang ni hakmi nga pa no epi kum ki langbrat apneng ki suri na marga tata finyalong ki basyan kum ki basan bat ki ba chemnot kum ki paro amen ujisu ang kum no ba finlong ki ba sian na marbalay la pa no yangi kum ki langbrat apneng ki suri ilayu ki langbrat mas ni ki langbrat ini di lunch jonga ini di jingbam jengal suri ki tenat ki langbrat tadeng takane ka percaya ka dei ka suri udai suri bangi long ki langbrat tadeng tau jisu ang pinyalong ki basian kum ki besan bat ki ba jamnot kum ki parosian kum ki besan ndi ban le biet ni haban sian amen dong sian kum ki besan tes ngo snake ada yele de sneaky ni haban sian amen Tadeng tanga ong ifi ngi haban long ki basian mdei ki babiet. Sian kumno. Yo bagan ka perthai ka pengop ya pi. Yo bagan ka perthai ka alam bakla ya pi. Yo bagan ka perthai ka penjat ya pi ta kada haba invite ya pi. Syakino kita ki invitation ni kita ki jat ayure bodan hang ni perthai wat jubiet ban lek. Amen. Phiap sian. Dong yang ilai cita sutuk bagam dai ka lenti ka jong try pet yap. Sian.
Bab mdei bab hin ai dartar to pat vi long jemnut kum ki paro. Hab long jemnut pat. Hab vi keren vi hab nang ban keren. Kababal ka ong ne Henry tu sumar na ki brio kin aino ipi ki jing bishar kin sempat ipi snagok kin yalam vi khmat kita giling skor ki sim na kabenta jonga ya kabalong ka jing pla ki na kabenta ki gentle. Kababal ki thu ingi bashisha ki ni ki senran ki jong trai ki sha ya kata ka jing sha sempat finepet u Petros finepet u Silas finepet u Paul finepet ni ki wei baro habaki bot shisha u trai ki sha ben shitam. Pidei ki khon ki jong trai pidei ki senran ki jong trai wat ju khmi lenti tang ya ka jing sok khmi lenti lupa ro ka jing stam. Amen. Mudur lupa da syak sempat long komno. Mudur lupa da syak kentaj long komno. Mudur lupa ro na bar fila na mudur lupa kita am la dawan dem pang syuk ra dawan ro. Amen. Rafi yang ini syukri trai yo tang jing sok yo tang jing kemen si subang mai dawan jing te fila phai dien tat. Tadi ta fi syakri ublay khmi lenti lupa gitu ye na maru trai wong ye kata fi gini ki senran ki jong trai baro khanar ngot fin pai hoi lat no tang judas su penyap no ld henry kini ki we ki sha pen stam fin kan mau bu thomas wan che india kai ka baja yu u haban yap hausum syadung u klem ong ba ni le india wan ni gitu ki briu dang long ki bariu cloud shani henry Kiba bona ki syakri ki jong blay ki balik sa South Africa ki balik support China ki balik keleng kini ki continents kilet da ka ba khendu obet yeladi kilet ban khendu yeladi tadi ing ta bangi syakri utra bangi buat utra am ngi habdan kini ka sim khendu longkat bolong jagat wajah buat bed amen barang ni ka ong balada day ya pi ban kren ru sim ba khot ma sim jong khpa jong fi un kren ha pi Tiu paraun aino uparai ka ban yap ukparu ila ki khon ru kin yang yele ki kmi ki kpa bat kin penyap ru yaki tifin long kita ki blasyun ki breu baro na menta ka kerteng jonga hendrai utau bada ye ne ado bukut utau nyola em hendrai ka ba ya be ben ya pi ya ka we ka shnong pet pi ka we pat ba si shang ong pi finom la ban pendep yaki ka shnong Israel tanda unwan ukhono breu Jisu le dia thu lupang ni wong ba watang Israel rumpat yo ban yalap lut unwan ukho no breu ngi si syahado menta ke Israel ka ado kata habang apa je ke Israel ngi ibi ke dur ke jong nong pop te tarabun sin ke Israel okay Israel ke dur ke jong nong pop ya ka bau blay ule isen ay nong pop kum bau isen ay ngi nong pop isen ay ke Israel kum ka nong pop nomor ke Israel kam pediang yo Jisu hado menta Gidon ki video semeni ki singili gidon ki dong yalap ki lek tap bite kini ki jiu ki wan tap ki shock ki dat ye gitu ki nong yalap ye ka gospel apa Israel berkata kalau nadu mentar kalau kumju hi tegedai kata Reu blay udang sustain ki Israel namar udang ai ke jinga ki bakin kela ka bumut hadu bonwan utrai un sawan un sayo kejat ru haulum olep barang ta ki Israel kin saya yam kin saya lenyar kin saya kela ka bumut ya ka bangala ju hikai bakata ka dei haga jing khawai ka ban riu kata ka jing khawai jong ka jing penyasok mar nyotli ka jing khawai gidan kata kau hap hadu ka jing khawai ka ban riu ka jing khawai jong ka jing penyasok habau jisu wan haulum olep bakini kin yam kin lenyar kin yasok berutrai ta ka porkin pediang bagi ban lajim hangta kin dei tang kita ki ba syasil ni ki ba shan sharp kin dei kita ki silak saw hajar ki jiu gidan ki millions menta Henry ki ban shan sharp kin dei kita ki silak saw hajar Balai ki yo ka tanga sngo ba blay umla ban pen Kenya ka hukum ya ne ka ta jutang ga jong u na marul dep ya te jutang baru kupatamen joki Abraham. Ba blay de bat jutang de bo pen Kenya jutang. Kini silak sa usau ki yo ka jingai e ga jong play. Hado ka ta ka por. Tadeng tangi i ka e ka bu trai ya lap hang ni ka e ka bu ya thu lo pam ka ja bi tik. Ka babel ka ong ne usenran umlong halor unong hikai lam ne usyakri halor kan rat. Kabamut hi ya ka bakila le yu Jisu kin le yang ngiru kumju tading ta haba pi pediang yu Jisu shani dang kham jam shani ki dang syukran ben ya fi shani am kim pat pensitam re pi do kata-kata am syadakar si sin bala pediang yu trai kila be snan untuk kesnong kata ko umr kim sya syu bantong
Laken ye ki em bagi la dei be ki ba umdan je dei shu ba ka community le ni ka ka snong ke jong ki ka em lang ka salang han ka ta ki nuot ban khen du ki du no wa ka status ka jong ki du no wa ka ta ka jing itu de bun ki perlok sunga ki long kumta ki ba hadin ba ki la pediang yu jisu ki du lut ki barok hai han ki kloi ban du no e kata Manusia ni kampan long hadu kata. Ngi susah keren benyi kumta. Wala kata ru tentang hidup mensiam deh. Ngong ya pi lada ki keren benya fi ong shu ong. Tiba keren ben ong tangkat ta ai shu se. Ong le riu blai ong shu se. Tang kumta ai shu. Bale riu hok ta ong shu kumta. Namar ki 4 sempat hire fi. Kinum penyap hire fi. Tadi tak tin sebelah kau no, ya no fin septing. Namar kata tu septing ya ki, namar omdan ke iru bala bantap, ya kaba onom penpau, bat bala buri ya kaba onom pentip, kaba mut I, lada la kren ben ya vi ken mau yang nekawai sya sitom, namar ya kata kaba la tap, ya kaba kim yo I kin sayu I, amen. Lada pia ini outrai kin sayu I shisha, ya ka kaba pipilong. Lesi nengkong kimi to ya pi kimi small to ya pi namar ke shuja kan san kilaban ken ben ya pi kilaban ne hendrai ra pi ini outrai kita ki so ki jom sim ki pau ke jim ke jong fi ya kata ka balaburi men shan pen pau ngong ode biang kini plan amen ka biang kini plan biang uni plan ya kata ka balaburi ya kata ka kim small to ya kata ka kim shy nengkong kin keren ben ya fi hendrai lada ki ai pet ba jai kimi ya pi kin seo I ya kata ka balaburi kanam dan ke ka balatap ya ka banom penpau ne kata ka balaburi ka banom mentip utra us penpau ba ya kata filafilong ki bala ban ya sya borok kin buat ya fi hadian amen namar fi buat you try makir kin buat lang amen Gin sayu I, ya ke jing kerku, ke jong ublay, ha ke jing im ke jong pi. Tadeng tanga snoba ladang I sakri ublay dan kaman keselai ke. Ngem dan kaman tip ya ke ru sakri bi ublay la biang bet, amen. Sakri hok you try. Ke sam sa way ke khot ke bar, ke kren ke ong kumta, tu nya pulih ke ni ke por. Utrai unri pen em ya u. Kabumot utrai unri pen em ya uta uba dei jong u. Amen. Utrai mlem no. Unri penem ya fi, unum penyap fi, un penem ya fi. Un penem ya fi ka do, un penem fi ka mensim, trai ka kta ju fi un penem bet. Ba usumar emro ya u, unum penyap ya fi, un sumar em ya fi. Amen. Ka khtien jom blai kong ba un kerku ya u ha ka khndo. Un lem no. Tem non kerku. Fidei ge. Fidei ge. Ki breu ki bala long bala kerku jeng kerku tu chirayam amen ktin jublay ong try un ripen em ya phi un sumar ya phi un kerku ya phi khandau te what it no ya u ha kaman nong shun chu ublay unom it yang i ha kaman jong nong shun unong shun ula ban wan nakawai kalenti hendra ya bu ya kendo bat ni u ha ban phet yap Haki nyau teligi lenti, marsi kendo yangi kita ki ksot, ni kita ki bor juga jingdom ki haban pet nyau teligi kita ki lenti, kabumut kin bakla lenti sendan. Tadi kita habangi ngidei ki jong trayam, kinong shun ru ki siap tiang deh. Utrai un kershan ya haka jing tiap pang jong kamut ladang ipang haka mensim, ladang ipang haka jingmut perkat jong ipang wad haka do, ublay unlong unong kershan jongi. Mesiang ya ke jing tia jong baro ha ke jing pang jong utrai unam e no ilo jong brio unam e no ilo ke jong ki brio ki jong tadeng ta pa nang fi ke ne ke sngi la fi dan utrai ke jim jong fi film dan kamban khuslai ya ke ruat ju khuslai de shuduai amen fi ke dan ki jing ke jing le ha ke yeng ke sam ki kon ki ti jong fi kem yat kat kum kam man ke jong ublai ya thu pen shoi shu ublai Lok jong pi, ule ben ya fi, ya tu pen shoy u Jisu. Ko Jisu pen se, cele ben ya tengah. Amen.
longkat balong, jagat baja, wat kuslai. Lalu kikon jong pi, kingat hagini kisingibun, kikmi kikpa kingat, kikon kijong kingat haga drugs kingat haga tagi jite jikom wat kuslai. Nama lalu try ketaun keta siklep mat lakalabet. Amen. Siklep mat. Kanang nang ni sikmat. Tambah utrai wat kikuslai naga donot jong pi, lemne wat shep ting. Kitama mentah lagi nang jur mentah katama. US but Britain mengenai bom ya Yemen mentah so India but Maldives mah. But terter mentah Maldives mentah lagi long perlok China mentah kapertai mentah kalaya cha tam siapa bahkan sawan ni. Katama bahkan selong tanggawe kapertai. Tagadi kita ngong ifi mentu kesungi tugi perlok jongi ki print Bible mentah ki haban pentip ki print kat noteli ki pa sano mano besim ki haban ya tholut tik patik 4 juta meno kata. Kamu mut kala nang wan syuk ki restrictions. Tadi tang kwa banong ifi kadai yang i bangin dap daga tin ke jong blai. Ka Bible ka haban dan happy. Fiap long kata ka Bible ka bayat ka walking Bible. Kamdai ka Bible ka sudan tang halmari. Ni bersyudan tang haduli daga de bendan haga donot jong fi. Amen. Tring ta fi hab bandap daga ktien. But step na mi ne ka wei la da fi do no e ka dinga jong blayam ka ta di ka pop ka bakrau ba. Fi do no e ka pop ya ta ka dinga jong blay ka men sim jong fi am. Da fi shulong no blam em man step na ka ni spo doki ka to telekas men lagi long lagi blam am. Ka ta di ka pop ka bakrau ba. Tadi tangi haban long bet kibarham na kamantau try man lagas ni dua yang try abang puli na kaktin ka jong me try abang puli ka ai bang anyo aban ai no re try abang puli na kaktin abang long ka kubor nam ta jonga abang na kaktin jong me kan long jing im yang abang long ka bor ka jing pen sle yang abang na kaktin ka jong me try kan long jing kar khu yan no re no tading tanga kwa abang ifi kapor ka bang im kadi kapor ka bang haban pen kre ba daga bang tip ru ni ka we bang idon ha ka kti ka jong try. Amen.